Mynta ka sngi ha ka por 2:30 eiei janmiet, ka ding ka la klan jubor eh ha ki bynta ka khlaw ICAR bad ka la poi ha syndah jong ki bynta jong ki jaka treikam hapoh ka ophis ICAR bad kaba la pynlong kiba bun ki nongtrei ha ICAR ba kin hap ïa mih paidbah ban pynkhuid ïa ki bynta ba la jan eh bad ki building ha ICAR, khnang ba ka ding kan ym ïoh klang sha ki ïing kiba don ha ICAR. Kitei ki khlaw kaba la kem ding ka dei ka khlaw jong ka ICAR hi, ha kaba katkum ka jingïathuh da ki briew kiba trei ha ICAR, ki la ong ba katei ka ding ka la poi sha ki bynta ka khlaw ICAR ka dei kaba la thang da ki riew dusmon bad kiba la thang na kiwei ka jaka bad kaba la poi haduh katei ka jaka. Ki nongtrei ha ICAR ki la ong ruh ba shu don bok ba katei ka jingjia pluh ding ka la jia ha ka por ba ka jingbeh lyer kaba kham duna, hynrei jynlada ka dei ha ka por ba dang jur ka lyer, kaba mut ba ym lah shuh ban tip kumno kan jia bad kaba lah ban wanrah ka jingpluh ha ICAR. Ïa ka ding la lah ban tem noh da ki nongtrei jong ka ICAR bad kat haduh ba la jan dep ban pynlip ïa ka ding, ym pat ïohi ka kali pynlip ding, ïoh lehse ki nongtrei hapoh katei ka jaka ki khlem pyntip shuh sha ki briew ka tnat pynlip ding, namar ba ki la sngewthuh ba kitei ka ding kam poi shuh sha ki bynta jong ki building kiba don ha ICAR.